Shu dep ban sum mynta mynta. Te shuwa ban kren introduction video shuwa. Te kane video mynta shi kane video ba ngin leh street food challenge. Te ngin leh maybe. Te ngin try kita ki street food kiba ngi ong, lane kita ki jingbam surok. Kane video nga leh khnang mynta la jan miet namar ba ka shit palat. Te namar ba ka jingshit kan ym lah ban shah ha por pynsngi. Te ngin leh khnang kane video khmat ha por jan miet namar ba ka bneng ka la pyngngad. But mo, da la bam ruh la. Ba dang shit te ka jingthait ruh kan kham long thait bha ka met. Kane dei ka first video mo jong nga kaba nga ngan leit ha ki kynja ba long bun briew bha, ba long paidbah bha. Te kan don hi kata ka jinglong awkward ngan, kata ka jinglong lehraiñ namar ba ngam pat ju mlien. Te tang ba ngin ngeit beit ka jingkyrkhu hi. Phi lah phin subscribe, phin like ïa ka video, phin share ki paralok ki parajor jong phi. Te bad ban follow ruh ïa nga ki social media ka jong nga kine baroh. And nga shu leh live, nga shu upload reels ruh. Lada phin tip. Ngan khreh shuwa, hadien pat kata ngan sa ïashim bad, ngan sa ïashim mong ba. Mynta ngan khreh shuwa, te ngan sa ïashim pat bad, oh my God. Baigan. Bro. Te mynta pat ngan khreh shuwa, te la dep khreh, ngan sa ïashim bad phi sha pat. Khreh shuwa. Ngan shu dep mynta mynta hi, te mynta ngan ïa noh. Ngan leit noh. Te ngan ïa shong kli noh. Shong hap khat shu ki ban klet. Mara charger ngam pat rah u charger. Te nangta kum. Nangta kum charger ni. Beit khmat. Kita hi. Ngan ïa noh, ngan ïa noh, la dep khreh, ngan ïa noh, ngan ïa noh. Shu mih na ïing. Te, mynta shu mih na ïing mynta mynta. Mynta mynta ngan ïa don lynti, ngan ïa hap kali shuwa ban shatei. Wi. Ngan sa dang ring ha lynti. Te mynta ngan ïa hap kali shuwa. Te ngan sa ring ki scenes. Ne leh ban long kham pariah, bad kham shlur khyndiat noh seh. Mynta ngan ïa noh. Wait, i thang jong. Ki nang shu wan shit power bank mynta sngi. Te kham miet hi. Ini dei power bank. Te mynta ngi la poi hangne ha jan shop bus stop. Te lyngba te ban ki jingthied. Mynta ngi slip ban leh pat ïa ka vlog kaba ngin leh. Te ngin rung sha te mynta. Ngi sa ïa. Ha? Poi hangne ha shop bus stop. Ngi nang peit jaiñ ni ba hi. Te ngim tip ngin ïoh ne ym ïoh. Te ngin nang ïa peit. Peit. Ngi la hynñiew baje mynta la don ha, ngi dang don hangne hajan basi ba lait, MECL. Te ngi hap leit bud bud pynleh tu video namar ba la miet ngi han sa pyn bisi. Ïa tu ki chat kynduh ke. Ïa tu la miet te lei kine shisha rum long shuh ra. Ka bam sok lai jat rai. Ba phi ni wan slam nam ba di ba hi kuman. Di ba block, ka block ka jao. Tandoori chai ka dei 30 shi kawei, te ngi order ar tylli, te mo namar ba ïa. Ngi pat ju wad, ngi wad tandoori chai na bas. So, kumno wan dih tandoori chai? Tandoori chai. First time. First time dih tandoori chai. Abang. Abang, abang. Rah da bhaiya. Lok. Kulai ngi pynrah, pynrah ïa ki pynrah shi ïa. Ngi kong dang bud ba ïa kane pynrah ngin hap ban pynrah biang, ban sait, ban dong dong shi ïa, ba ïa rah pynrah shi ïa. Ïa clear ni tu dakhar. Long ne ba ngin rah te pala ba ngin thok syntiew, tu ong long ba ngin thok syntiew, te ki rah shi ngin thok syntiew, te ki queue. Te ki sa ka bang hang. Ka bang ka sa de. Tama shu thait ne ba ka bet na da dih le. Hat diam. Te da dih ruh sum dang dih da nama ba ka bet shyntur. Tama ka chai to. Ka sa ta ka bang ha. Tandoori chai ka bang ha. First time man ka bang ha ka sla dih ba. Hangne ngin hap bam ne ruh. Rai. Bam ne ban ri. Bam chat. Chat, bam chat, chat. Ba. Bang, rau sot lah leh. Ngam pan sat, nga bai sat, nga la bong, nga sat lam tak. Nga wai le. Ah, shit. Nga ni sat plat. Plat na ki jubang phiang jubang dkhar. Rasgulla ne rasmalai ka ïoh. Nga pat di bang ngam jubang sat. Kalau nga juai sat, wai sat beit. Mynta kine nga shu khuid te shu te bro. Bang hang tu, jadi bang wai sat la bang hang te. Nga try itu out of 10 na ai. 7 out of 10. Tang ri chai te 8 out of 10. 8. Ya, rasmalai dum. Ha? Ni haba macam macam namba bam rasmalai sho dengan wan kaba namba masuk. Lamit, lamit bang. Yu kali no ya. Lamit pa. Lai kun reu lak lai lak lai kena. Kidang da reality hi la ta ta ya. Kena bar lamit pa ni hang yo shu ban dengan pyndep ïa ka video. Pyndep shu ïa ka bagi bot ka ni le, bagi bot ban bam, sama lamit pa ta ban bagi channel chwa. Te mynta nga da lynti ba shi. Te ha jingshah ka video ka khlem long kumba nga mut kein. Tang ba namar kaba ka dei ka video kaba nyngkong ba nga ring ha, ba nga leit sha ki kynja ba long paidbah. Te nga ngeit phin sngewsih ïa kata. Te tang kata hi ym da sngewthuh sha ba. Te ngin sa ïashem pat ha ka video. Khublei shibun kaba la peit ka video. Te nga ïa kyrshan sa subscribe, sa like and sa share bad ki paralok jong phi. Te ngin sa ïashem pat ha ka video. Khublei shibun.